Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Myntri Rangbah kajala ukan rat ke sangma hadu menta udang don hapdeng kajing syak sumar hayeng sa namar kajing shitom ka baula yo na kajing pang scrub typhus but typhoid. Haba pentip ya kane menta kasngi ka khobor na ka sarkar jala ka yatho ba Myntri Rangbah ulanang kham yo bor. La ongru baki doktor na civil hospital Shillong ba Nigrims kira let jongo Myntri Rangbah menta kasngi ban pet banya ya kajing long jingman ka kwat ka khya jong u. Shu laong lada ka jingkot jingkya jong Myntri Rangbah ka khambiang hagini kisngi Pyrshang ban Leit yashimenta ka dorbar senrai jong ka Ïingdorbar Thawaiñ kani ka dorbar kan kutno ha ka sngi tho dieng la ban kdo ba Myntri Rangbah ula shitom na du ka sngi tho dieng jong ka tayo balala bat la yalam yu usha civil hospital ban sha sumar hadien shi sngi ula mi no na kani ka shlam ajing sumar ka sarkar ban Leit pha sha yeng ban beteng ya ka jing sha sumar hala yeng